Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong hekai kontrak ke lapha da kajing ujor persya ki pulit ke jela hadian balami kajing pen ibor na kaliang ki pulit ha kajing ayat ke bajai jai jong kita ki nong hekai kani kala jahane ke sengi jong ka hendriu tarik urisau ar hajar ar puar hakmat sekretariat ha kajing ujor shau DGP ke jela kaseng kalai thuru ba na kaliang ki pulit kila kawang de ki gas klem kanu kajing yo hukum nak sarkar batbu ne ki nong hekai kila or hamadan bat kila mensau Shu akan ikas ngi kaseng kala pentip ru badan ne gini gino hikai bade ki kenthai badan ru ki ba armen bat ki bawan ra ki khun jom ki sya kan ka jinge ya pat ba kilong ba amdan satya wa tang iwe ru ino hikai balara mau hendai ki pulet pat ki la ther de ki bom man pensat khman kani ka de ki jingkhen persya ki kendon an jong ka hok long briu man briu la ong kaseng komta na kalyang ka jong ki la kentu ba ki di ben pet benya alor kani ka jingja kabla ja ne kasngi